Kasing kena mentagasi kalau pelong ya sedin demonstration akhmat diumur yang nang mak ban pendawan nak sarkar beriban penduno ya ki personal interview nak taki kam grateful pape kita hapo jong sarkar Mentaka sini kumbang ilai penumpuna ba nakaliang kaseng in bu ya kani ka sit in demonstration kajing song kalain mangor kajing tumui kadai ban sawa kata kajing dawa kajong ni state government ban penduno ya kani ka personal interview kumbanchu phaidien kani kam dei ka sin ka banukong Henry la system tam mentana du apol jo ke MDA 1 ngila tho la bun tili ki dor khas sapo ka state government ban penpau ya kata kajing terang jongka sengi ban pendu ya kani ka personal interview kena bangin yo ya kata kajing tungkam ka ba khoi ka ba suba ka ba khlam sha liang kena ba ki samla ki jongi ki bala pen khre ki bala dei hok ban yo ya ka kam kin yo maki ba lada ki samla ki betubet ki yo ya ka kam kan kentiru ya ka rukom tri rukom kata jong ka department concern te mentaka sini ka dei si benta bangin penpau ya kata kajing susi ka jongi ya kajing lek kelut jong ni ka sarkar ba wat hadin bangila pha sibun tli jing thoru kam don kono ka jingmi ne kalang government karena kaling jongi ka kamram ka jongi kamut ba ka sarkar kam lei ka sarkar kam kren ka sarkar kampet tengi ngin sange no karena kaling ka jongi lada hap yang marwe ban kren ni ka madru ngin yai kren ni ka mat mar kajing sisa kam song kajing bun pat kajing sisa ka dei kajing sisa ban ni so thu kaling ka jongi bangi kren ya kajing sisa ba kajing don jong personal interview ka aibor ai mensim ya ka rukam thungkam ka babakala ya ka rukam thungkam da ka ba simpisa na ki pai ba te kajing thumu ko jongi ka dei ba kan wan kata ka rukam thungkam ka ba ka ba ben bat ka ba sha liang yanu ru te kani kam de ka ba lakon menta ka sni ka ba sni ka jing song klan mangor ko jongi kum si banta ban penpau saka sarkar ya kani kajing temu banang ni sakamat nakaliang kaseng ngindang beteng ya kum kini ki jai program ngindang jai keren ya kani ngamat tak aduk kan poi kapor ba ka sarkar kan sengap ya kani ka jing dawa ka jongi tika ba kham kong san pada ka lebe sakini ki live pun ringut kham tam be ki MLA ki jongi man ngimla ban len ka jing bun kani ka jing tap kam tu uru kawan ru naga kerdan jongi nomi keman nagi konsumsi ki jongki kalawan ka tu ka jing sneu haki paj ba ru haki kemi ki kpa haba ki kun ki le tap kam sham le tap ya ka kam ki hab iwa chayu MLA ulan em ban yarap mat pentem tengah sok tu kini ki MLA ki don benta hakata ban wan ra kini ka jing tum kam ka babakala te ka session jongka ying dorbar thawai mentakan sedang har tering bat ngin ap kemi lenti mano na kini ki MLA ki banut ban keren ya kini kamat ban lada kimnut ban keren kan pau sai kedar ki ru ki ap ya kata ka domen ban yo thap kam tu yano na konsumsi ki jongki bakin yo ya kata ka vote bank te ngin ap kemi lenti ban kalian ngajongi ku mangalap benrap mana mentaka sini ketika seni bang ini song kelain mangor ban penpau kata kajing temu menang ni sekaman kindang ya ki program ibadah kum kiwai pada pi kane ka personal interview hi kumba barok kitip kumba ngiru ngitip ba ki deserving candidate ki samla ki badai hok ban yo kim ju yo shu ya kam ya kata ki ba pun bak samla kila ngatar kila madru kindon kisam lagi mendiok sneu ya kani kajing keren ko jonga markir kindong terenga ngara da sa mat ya kani te kiba bun ba kisam lagu kita te nakaliang ko jongi bakan sai bakan khoi ijeng dawa iba rit ba ngano ipi kam de kajing dawa ka ba he ba baka sarkar ka simpor wan perkat kam de la ijeng dawa iba rit ba bat iban penmentoy ba de ya kani ka kam tung jam bo ki trat sarkar ki ba pero balada ka sarkar ka le kuman kum ni wat ini kami beren apa we ketika sarkar ke ba ailan ke ba penkesan ya kata ka jing thungkam tu hakitrat sarkar ke ba personal interview haba kut di bun bak sam la ka written kila tho la confident ba la so ana la ngila la ba kawan ka personal interview kidu no akam tika ba ka ba pau ba lemba ka personal interview
kawan kata ka jing jit beriu pada ngin tep yo beriu jong tu ani ke beda yok ban yo pada kim yo shu ta ka jing kwa ka jong ni gari ba habangi tep e kam sarkar angin base bet na karuten exam ai ki ba tho ba kin yo maki namar bang tip ba la don ki candidate pada ki bas nyoba kila le bhai ke exam written bar kim yo kila bat file RTI pada ya kini ki answer sheet kita ban yo ban pensisa pada ta don ma bangin ra ban khang lat ya kini ka jing tap kam tu henry ka jing don jong personal interview hi kumba ka sarkar India ko ong bangin weng no ka personal interview naka group B C wadi nomor kani ka personal interview ka plilan ya ka nepotism ka plilat ya ka jing thungkam ya ki brio ki ba itu ya ki long he long hai te ngiru ngi ko ada katakan nanti kai len ba ka jing sngap jong ka sarkar kadai ka jing pensisa ba kadai ka sarkar hi ka ba thung kam sop ya ki brio ki ba ka kamon pi kane ka jing kane ka mat bangi dawa kam dei ki bangi super khat khala mangi te ka sarkar India ka ada penduk na do arja country ar politely ki state apa ka India kila ada penduk kai kata ka bakhang lat ya state government ka jongi ban penduk lang ban sim ya kum kini ki senjam henry ka jing sngap jar jong sarkar ka thau bi tang ka wei baka sarkar kong ngi kwa personal interview ladam don personal kin tap tu sukum no mar ka jing tap tu i jong kini kilong het ongan ka dei be lamba ka personal interview bat ki candidate ki samla ki jongi ki bala attend ki photoli ki personal interview kin sakhi kilong kumno kini ki interview bo ki rally la ban bo ngai position ki bon ki wei pada ki democratic we ki bang ila ban penpau cho sarkar ya jing thum ka jongi kat kum ka jing aibor jong ka constitution jong ka ri India ti kita ki mat pada ngin ya perkhat idung seng ban ngin sajam syakmat pada